This festive season, give your home a makeover gift. From kitchen to bathroom renovation, from furnitures to curtains, from lights to wooden flooring, end-to-end wall decor and home decor. One-stop decor solution. Visit soon at Asian Paints Beautiful Homes, Kedarmul, Bimal Kumar, Lakhiya Road, Shillong. The Khoon Hinutrep National Awakening Movement KHNAM on Tuesday demanded the Khasi Hills Autonomous District Council KHADC to take legal action against individuals belonging to Garo community for functioning as headmen under the Hima Millium and allegedly indulging in illegal selling of land in Ribhoi district. In a letter to the Deputy CEMP in Siam, Kham Working President Thomas Passah said, "Therefore, we strongly demand that immediate legal action be initiated against these individuals so as to ensure that law of the land prevails at all time to come." Tona kalian ka jongi menta ka sini i wani kendo ya EM in charge ilakai ba PNCM bade do jo kwari CM jo KGDC ka jing wani kendo ka jongi ka dai halor ka jing terikam jong kini ki jai penri Garo kum kirang ba syang apa uput usam jo ka Hima Millium apa uput usam jo ka KGDC nak kalian ka jongi ngila ai ka wi ka jing tho rengkat ki saki sataru haketika kisnong ki bahap apa right maruet hakti apa riboy ya bukan bagi kisnong rifi ong ka mai kuli ke pilang kata ka yong kuli ka moyong kambal bari kata pada ki jermang ke jolsiem ki rangsong kona ki cibara ki nong spong ki nong spong si dia borok ki rang ba kisnong ki dei di kejat Garo tik kani kalong baik impet la penkeng ya ka appointment and succession of CM Deputy CM Elector of Rangba Shnong of Milliams Membership Act Arjan Nyo kat kum kene kaan Arjan Nyo ha la ha section ka par subsection O la tho sai kedar tang u khasi ula benong Rangba Shnong kene di kaan om don chu balawan perkelai kene de ka jing bat Rangba Shnong ka jing sai Rangba Shnong jo kini gibreu kila don de seal kila don de ki letterhead bagi penunkam bagi kami dia yaki kum kirang basnong ban ngila ada pentip si bab PNCM bal lemba ka jing kamrang basnong jongkine ka don ru ka jingya di jaka seki bam dei ki khasi ka bolong ka jipun kain pada ka Land Council Act 1971 yakini buruk ki arbeta ki bolong ki mat ki bakongsan khamtam namar baki dei ki shinong haki khaput ki jongi ilajing mo di bab sim in le ai marnore kane ban sim da legal action yakini ki breu ki bakam yela de kum kita kirang masrong kat kum gajing ai bor jongka an jogi mamlim jongu arjar niau de nakaliang jongi hadir gajing kan bab sim mi sotu baki kidon ki shrong setie bom don shu kita kinong shrong kasih ka an ka klem tho baladam don nong song kasi ulong no uwe pada ka kham thom na ka an gong bai urang ba shrong udei bandei bai u kasi tena kaleng jongi ai jumot balada don chu ta nong song kasi ha kini ki sinong dei ban appoint no menteri nak hima bo non function kung ta orang ba shrong kabar pada ngilajing modru banlum census ya kajing jadi ti jaka ha kini ki sinong ha kini ki san senang gi baladam bangin lam manu bade shanu la de kana bugi yo ban bat di kini gibre ki ban kan bade ka Land Council Act ka response ni kuwai ka balai pada ga jing mot ma nakaliang ka Hima Millium ka de ban pha da ka jing tho sha u deputy commissioner jo ri bhai ban pentip sha deputy commissioner ba kirang ba shnong ki ba ka Hima Millium ka itho katkum ka Act arjan neu ki dei nakani ka shnong udai une nakani ka shnong udai une bat kino gibre ki ba soy ki kot kisla ki badai bat kot khando kham tam ya udisi ri bhai dei ban entertain ya kum kini ki jaj breu namar kadan ka jing alam bakala pada de nakaliang jong EM in charge
ilaka ilong ba insapan ni ka jingdia anak hima melim had wa kerteng jong isnong ka kerteng jong rangba isnong natapar ki records jong jingya di jaka hakini ki sans nem gi baladap ban yap kemilim ti ban nakalenga jong iri ipuste kata badon kaman le kerki kali sama ki kendau siap gi jong nang tui sekui pada kisah menurut jadi kemilim ti nang follow bi kene kene ni in sayo ka jingtip na kalian ka district council kin sapa sangi hadin baki coordinate pada baka hima melim hakani bentang Kular. na kalian ka jong ila kular bandengkong in betha ya ka hima melim bakin ai ya ka kerteng jong gisnong ki bahap apa ka thani marwet kerteng jong kirang ba snong ki ba ka hima ka itu katkum ka an arjar niyo ka kerteng jong gisnong ki la se ki bamdon chu ki khasi ki basa but manu bas nisar pada iki tikini ki record kendian na kalian juma pen sem kin insim mador no nak imam lem but insim ru yo to ka record jong ka jingya de ya thiet khandau hakini ki lasans nam ki bladam bansi wat jing tip ya kata ka jing ong go jong iba kadon ka jing de ya thiet jaka daga pen khan ya ka lan ton sadaka nai swat ni poi tengi khmil inti bakan kloy kene kam bat ngin sedang ya bodin pada maka office jong i IM in charge ilaka yang ni kakam. Batu mas tak duduk mendawan kenduk bisa kasus ni. Pi kalau kum ni ngimla ban len baka case EDC de ka kli. Pada halor tam. Ginong i kam snong ki kam hima ter. Ni kajing long kajing man ka bakum ni hak ni ka por ka ba pensausi igon balang ngimla ban len kadon ka failure of administration as per law nakalian ka case EDC. Kadon kajing bam simkia. Cinta balak simkia. No, riu bakam ili orang masyarakat di benda ronar je. IPC saswar pau 420. Batok bersyukur. Upurun kam sih kasil ru. Letterhead itu na without proper legal authority. Teh, ya kum kini lada ka district council simkia ka pengat ikini deki ka legal step ki syakem ki wekin sabai ya ka baik. Ka jinge kalong nambar ya uwe UR fiklam simkia ulai usan riu pauru ong yang ulai la kum jo te hangno ka moral responsibility de jong ka council ya kata ngimla suban atati ban ong na kumwai te ka na ta dau na ka himaru dan ka jing simsting na ka right do ka jing simsting bagi bon ki kubor lami siapa nga right marwat karena bon ka jing riu right marwat namar baka de apa haput te lada unang susunong di kasi kam atau ka kando ko siap kam di kasi pada kam di juga diskount kam di juga hima